U Myntri Rangbah ka jylla ba dei ruh u National President ka National People's Party, NPP, u Conrad K Sangma, ha ka 4 tarik u Rymphang u la poi ha ka office u Deputy Commissioner ha Tura ban thep kyrteng ban ïakhun ïa ka election ka ban sa long ha ka 27 tarik u Rymphang na South Tura Constituency. La ïasynran lang ïa u Conrad Sangma da ka lok jong u ryngkat ki nongkyrshan jong u. Hashwa ban thep kyrteng, u Sangma bad ka lok jong u ki la leit sha ka jaka tep ïa u kpa jong u, u Puno A Sangma. Shuh shuh u Sangma un sa ïakhun pyrshah ïa u Bernard Marak ka BJP, u John Leslie Sangma ka UDP, u Richard M Marak ka MTC bad u Brenzel CH Marak ka Congress. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla.